nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Hadin ka jingmi bat ka jingya ta ke ransan social media halor ban pyntreikam no iaka CPC bat ka criminal procedure code CRPC habro ka wai ga jella la shemba kinong yalam seng sign pathai kilakhi ban persha bat na kalyang jong kinong sanchar hapo ka Khasi Hill Autonomous District Council haba page wat UCM ka council uba titos W Khan ka district council ula persha jor ya katai nakalyang jong Antor News ulayo banyak keren bat dia pelu jingmut bat uwei uriu sajan jong ka jella uba VGK Kenta senior advocate bat ulaong ba ayu kamut ka CPC bat ka CRPC hatu ka pendu bor ni ka penyo bor te tongin singap menta ka ei ka ba uteu nong sajan uong ban keren halor kani bodim jong ka Supreme Court of India Chief Justice of India uong kumno uba retire ong no judges don't fall from heaven tang hang tang ala sutho kamuri judges don't fall from heaven ngam kwa ban bnya iti benta ndai kinsa wadaw nga keling ong pio bon nei tau district judge ta ka pos district judge kami ne namar ya ka pos district judge pin da puli ya ka Constitution of India hang tu ka don kita ka appointment of a post of a district judge what is session judge of constitution kadon ndai hang ni apo Meghalaya ya post district judge pio nei dara ka CPC pyntreikam phina pe kini hierarchy of powers jong kini ki civil court u district judge u bakhle tam hapo ka judiciary hapo ka subordinate judiciary ha district judge hapo ki no ki state ha kanu no benta jong state of Meghalaya umla bandan namar bagi CPC pyntreikam tenang ta par keladan ka jing tanya nak liang advocate general ru wang em ngin song no ya sarkar Meghalaya bakade ban extend no ya ni ka bor jong ka CRPC kenang bagi nio ban yo ki full fledged session judge katkum ka CRPC hangta ngas ngabjar marngam kwa ban bungktin than to pokut markam dei ka kamram jonga ban hikai an ikini ki no bishar la ni ikini ki advocate general jong state Meghalaya la ni ki plidar sarkar marba ngade u tau plidar ba hakapor ka badai bangan keren ndai kam dei ka kam jonga ban I'm not here to teach law to all these people ka sarkar ka don lagi jong ki riu side an I maki kin I kata advice of government. Lara ki I wrong advice ka state government kariban sudo. Pi ba lara pyntreikam selansar no ka CRPC. Ba ka CPC kandon ka jingdu jong ki ikhtiar jong ka district council. Kani ka issue ko ba poi ban ya discuss menta po social media hakaba chief executive member jong ka district council ru ula keren hakini kisngi kadai halor ka post ka Facebook post ka jonga kalong ba nga phong ni ka duty ngam tip na ei kan thar bat lanu kan thar ndai kadang ka bining ka bajengai ba ka to bang kren nga ai ka post kadai ka bajengai ba ndai kam damud ei ka notification ba ka pu ka sarkar ban introduce ka point kalong komni ka issue ko ban dei po high court kalong ba kadang ka case hakaba ka uniu district and session judge jong ka nongpo ula bishar ya kawai ka murder case te kata ka murder case kadai ka case ka ba arose lani ka ba mi hapadeng ki tribals ki shul tribes ubasha penyap ru de Khasi shul tribe badu accuse su de shul tribe te larangi puli ya kani ka parafo jong ka 6 schedule ka ong ba the district council court shall try all suits and cases arising between the tribals, the shul tribes, residing within that autonomous district to the exclusion of any other court in the state. Tendai kay kabang siyam kalong baka sarkar Meghalaya ka permi ka notification ha kabaka ibor yo district and session judge hangthia nong po ban bishari kata ka case. Wan hakata ka case larangi kini kinong bishar menta solansar spori India kilong kisate be hakini ka CRPC kamut ladang ka CRPC kalong 1 2 3 kamut ka habia be 1 2 3 kimla banya shani kimla banya stai kamut kalong be sbak te CRPC hapo Meghalaya hi pyntreikam
Hendai like no atang katukan ni ki kendon ki conditions tenri nakapor ka state government kala ban extend ya ki kumya ka ya ki badai kini ki law and order ki section 125 ki badai ki maintenance kebapan bai bam ki ki kentai lani ki khulung khna ba sai haulok lani ki kimi ki pa ba sai ki khon ki don gabor ban pani kan bai bam par kare ka section 125 CRPC ka bangi pyntreikam ka section 125 CRPC ka trikam bro wi ka state Meghalaya bar hadisi council code ni pyntreikam hai kan ka section 125 CRPC handre haba karan ba section 145 haba kadan ka dispute ka bade ki jaka ki puta ka dispute relating to possession pan ka district council code kam don bor ka kidi tangki executive magistrate ki ban bor ban shimkam section 145 section 146 of CRPC te habade ba ikane criminal breach of peace section 107 108 109 110 jong ka CRPC ka district council kam don bor ka tangki executive magistrate tangki district magistrate ki balaban pyntreikam nak kalian ka district council ndeng shumi khma dah kata ka case kemuwai ni ki riu siwahan jong kari namar bahawang suthu ba kari ka subject ka balong very ticklish ka balong ka bakta ba na larangi nganga so ba ka state government haba ka aibor you district and session judge ka jing kali ka jonga kalong ya ka high court hey ngi yo tau district and session judge nei kita ka post kami ka state government ka aibor yo district and session judge ban bishari kani ka case ka murder case ka katkum ka section katkum ka paragraph 5 jong 6 schedule ka balapan khamti yo district and session judge ban ula ban bishari kini ki murder cases ki arose between members of the scheduled tribe kamu ada kadang ka jingele padang ki members of scheduled tribe ki masa apa within the autonomous district jong ka Khasil autonomous district council kamud kini ki district and session judge kila ban bishar kajing kali ka jonga ka long ba na engi yo kata ka post district judge na engi yo kata ka post session judge kadi nata kada banga sa post hapo ka Facebook ka jonga ba kan sa poi ka por ba ki ikhtiar jong ka district council code kin sa dona darang ya ila dia sarkar bakan supen khamti kumne kumu district and session judge habangi nga ba namar nga de uriu suwain bala khamslem ba nga tip bam don kum kata ka post district and session judge hapo no